Chief Executive Member ka KHDC ba Penyat Singh Siem. Ula khot aware ki dor bar shnong ki dor bar kur kumju ki seng samla bat ki seng long kume shaka jingelang pat ba ka ban long ha ka khat saw tarik unok pra. CEM ula gethuru ba ha ka negasngi endon langru ulat ka jela UCH Vijaya Shankar. Hills Autonomous District Council Kalashim ya karai ba kan penlong ya ka jingelang pat ba bat kani ka jingelang pat ba belatip kum ka jingelang itu bat penkup bor yiki dor bar shno dor bar dong seng kenthei seng longkme seng samla bat ki dor bar kur hapo hangne pori khasi brokowe kani ka jingelang kabangi lashim ya karai ban penlong kanlong haka khat sautari uniu no pra Disember arhaja arpusau haka por khatwei bejimin step bat kajaka kanlong hangthia po second ground madan pulo shillong bat haka ni ka jingelang nilayo jingtip baulat kejela Meghalaya unwan ban yeshim menta bat ban long ru kum ukongsan hakate kasngi te nakaliang kajongi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council kumta ni bat ni wer yaki dorbar shnong baro ban ya poilang kum balai phongut nakawe ka dorbar shnong bakentup shiphongut naka committee jong ka shnong shiphongut naka committee jong ka seng kenthei seng longkme but shiphongut naka committee jong ka seng sama but kumju ru ngakentu but ngakhot ngawer ya ki dorbar kur bakin ya wan lang ha kani ka jingilang kaba kuntup shiphongut nakawe ka kur ha kati ka sngi kani ka jingilang kanlong kaba compare namar kumba pilatip bana kaliang jongka council hibrokowe ka dangshan kelayo ya ka jingmunjur habai dei ba kini ki bill ki ba kongsan ba nakamta ka jingmuntoy kari ba ka jai benrio kawe nakata kadai ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Act arhaja arpulai hakani ka amendment la penrung ya ka jing itu ya kidor bardong hukum jo namar barosh kata la itu tang ki dor barshnong kabamut itu tang yo orang barshnong dakaan lani kataka sanat belaai lingba kisiem lani ki noksensha henry hakani ka amendment la penrung ru yo orang badong kum ukli jong kanu kadong hakanu nu kashnong bonlong nong pet nong kmi ya kata kadong bat kani layo ya ka ya ka jing itu hapo jong kani ka amendment act bat om tang kata layo ru ya ka jing itu ka bakerpang ya ka jing trekam jong ki seng long kmi laniki sengken thai hapo jong ki shnong boro shi kata wat la kini ki sengken thai laniki seng long kmi ki ju trekam hababun ki shnong nakamanta ban pet ban kmi ya ka bha khamyat jong ki imlang salang khamtam ka shong suk shong shngai jong ki nu ki shnong bat ka jinge shimenta bat pin bha ya ka imlang salang ha ki shnong ki thau henry borosh kata empat don kanu ka jing itu yaki dakaan henry hapo jong kani ka amendment act la don ka jing itu yaki rukum jo bat nakamta ka jing itu yaki seng samla hapo ki shnong yaki seng samla ru hapo jong kani ka act la itu nang ni shahmat ya ka jing trekam jongki te khamtam ka jing shim menta jongki seng samla kenthei bat shinrang hakinu nu ki shnong nakamta ban pet ban khmi ya ka bha ka myat jong shnong bat ha ka imlang ka salam te kaniru kalarung daka jing itu daka an hapo jong kani ka amendment act te kumta ni sodai le se ban penlong daga jingilang penkup bor ne ben itu yaki
nang ni syakmat kat kum kenika ak kabaar pat milayo ru ya kenika jing itu ke jing menjur na ulat ka jela habidip kenika we ka bill ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act arja pulai hakani ka ak kalarung kiniki jing terekam jong ki dor barkur babaro ki kur hapo ri khasi ladan kam ban wan ban register hang ni hapo council ka jungi te kum makalong menta hadin bala pas ya kenika bill hadin bala yo ya kenika an lanika bill bala penkela an ya ka haka kendai terik u Oktober but nakaliang jong ka District Council kalayo pediang kumba shispa sanpo tuli ki registration leniki application neki kur ban yo ban register te ngangit scam badang pun ba ki kur daki hajar tuli ki bampat tip ya kani bat ngidon kamru ban pentip limba kini kilat pathai kubor bab hinhap ban wan ban shim niki form namenta ban pendap ikni form bat kijing.com kiba bun kenang ban yo ban register yakini ki kur ki jompi om tangata bat ban itu ru yakitu ki nokit kam jom kini ki sengkur ki ba phero pher hari khasi te hakati ka sni ke jingilang khatsau turik no pra kandon ru kajing itu dakabangin asernot yakini ki kur bala register bat kumju ru kabaan bahha ketika sengi kandon ru ka jingsam yeki form namenta ban register yeki kur ki jongki let's say ki don ki kur ki bomlap ban wan District Council ban shimiki form Henry Pila ban wan be haka tu sengi haka jingilang ya ka ba finshim yeki application form namenta ban register yeki kur ki jongki te nilai trailang ru nakaliang ka District Council ringkat bakasinjuk jongki dor barkur berkeladan kesenjuk kepala long chairman president da iba RL Karpran te ini ru kum president bat ka kenhon jongki kila trishtom ban lek nakawe jakash kowe jaka ban pensutu habede bat kini ki jingdon kam habede ki sengkur ban register for this council te kumta lingba kani kalat pathai kubor kum ka council ni khot ni weri pi baro syakani ka jingelang pai ba haka khat sau torik uno pra arja pusau haka por khatwe baje hap madan pulo shilong bapin ya don lang bat ka jinge don lang jom pi baro kan pensngan kan aimen sim yingi shushu bangin nang kham tre khamba namta ka kari ba ka jai ban ri hibro kowe kublishibon Thank you.